ha ka bai dei ban ka jingyo jong ka seng KSU North Khas Hills District ban kamya ka wi ka truck company kabalwan ban panhap tiar haplau jong ka office u EE katnat PHE umsning subdivision na ka banta ban pentray kam ya ka jal jivan mission kablatip kum ka jindal India Limited na Kolkata Menta ka sngi ka khandre trik uno pra arja afwe ka sengala le ban bu shisndon de ka jing ujor sha ka office jong ka deputy commissioner ka riboy bandawa man tokit khnang ban lam ya ka jing shisha halo kini ki kambu tu kani ka company but shimru ya kilat ban pensitom kat kum ka an ka seng hapo ka jingelam jong usamla fedinal kharkamni rengkat kit khon Kilalit ban Ujor da ka jingthoh sha ka deputy commissioner ka riboy district ka kong RM kurba bat namar ka jingbom don ka deputy commissioner ya ka ni ka jing Ujor la IT no ha ka additional deputy commissioner ka kong FM lakyang bakan IT pat sha ka deputy commissioner ban simkhia halor ki mat jingdawa ka seng kumalapan pau ha ka shiti Ujor Haka bai dei bat kane na kalyang ka additional deputy commissioner ka kong FM lakyang kala kular ban IT Shaka Deputy Commissioner Badru ban pentip ya ka halor ki man balapan pau da ka seng haka ni ka shiti habakren haki nongtho khubor u president ka KSU North Khas Hills District usamla Ferdinand Kharkamni ulong baka seng kala shimkhia kade halo ka nongrim Bakum ka seng ka sngaukhia halo ka jingle abutu ka company Jindal India Limited kabalanot ban penha da kitiar ki bombyang kumbala lam bat sakhi da ka seng henin ka sngi kumta nakaliang ka seng kadawa badai banthung da ka jingtokit ka baklan lada don kam wat da ka CVI ru shushu laong kumba ka seng kala yo bat ye kitiar na ka office jong UEE PHE umsning division ka seng ka pentip ru sha UEE ban hapshim ye ka jingki kle ya kitiar Namar kani kede ka kamram jong u habala yo ban ban ya kite kitier ni ki GI pipe haplau ko office re kam jong u laban rap usamla kharkam ni la terma pi melin kum tu yang jungi ka seng la kum bet ka chitho on IT on IT ABC da pai indon ya kum bet ABC madam lakyang bat ban ba jungi la ai ka chitho jungi chitho ka la thot sai ba ki points ba Ujian untuk melin, babiang kum pipe quality joki, buat kum taruh la brief ini, bah kita dalam kubur sebisi, benda kamploi, lembah jongka jingdawa jadi, lembah jongka ministerial inquiry, buat lembah ni inquiry, so penong ini bah, pada kita sedang jadi, buat district Suan Ingkong, buat lembah kaneru, ni sasim ni ka jingketip jadi, sya kubur bahlor, nampak sangkini. Buat lembah nampak sekiru yang terbaik bah kani ka skim kepada ka GGM skim ke bah keren tang hapo riboy bah kenong ka khui ka pusuba ngiyo ka jitre ke bah ka benong ka jimantoi namata tu ki longying ki menyo collection up but if snong batang yo ya ka jin pensuk ka joki menyo ko umbam indi ka khui pusuba ka bah pendiang pendap ka ruyi but gumong mene ngong bah jingtip jungi support sekmi gelong orang income mania buat support lokalita potong penhapentip syadu support central government ru diable ya kata income makne skim minta snong how jungi kepada kamtam di sa hari to ka rural areas kabala penbenang penmang khanang bang inyo ikombang di biang banumbang di jingthoh ni tho sai ba kade ka low quality kum ki pipe ki benlong ki medium quality kum jingthoh kum 7.38 kg andre ni tang kum ba 6.1 something kg kita juduna kilo tami ai kala puduna pai ke quality but kumong ba lada quality ketuna aba kum ha chaka jungi ki babon yaule u kumdo saw nani ki iron contain ka pan bam sarang yu tu pipe ka baong ba une banne artholai posnem kan tulong pat ini tang hapo sistem ai kanong nga judonong pada hujung opor habagi ong isa ha jaka balong lu habagi dokam man ban yu pipe lu tang nataru la pipe lu pipe bat ka ba dokam e halong hane ni suthu bala dala implement ni scheme laya sai adu ani kasadon ko ikapor ka ba kani ka scheme kanamlong kum ka jingso jikwa jong ka sarkar kami bat pembiang kembam umdi kemane tang sistem ai hapo jong ka district ka jungi ladang ong hakentin ka ba kamkhor kalong baik ka bamsap abong bamsap kamot ka jikta kamta yani ki paiba kamtam e yuduk sup
uban up ya kan ke skim kabelong sisa kata ke skim kabelong ke cimutoi mentang cungki telada kawan long kumde nomor kipor mensuar klai ngelayan lemba jong khau plastik kabala poi seduk sya po jela hapo ka jela ka jungi hapo silong bat wat ngelayan lemba kini ki jaka go down ki bron station po khana para ni tip sai bakalong kumta pan ni kwa ba kani kanam skut tang hane po inquiry handai ban kem ni kibru penukam bakalai dan skim dak ba kinyo jumtoi lede ban ngong mene ba ni nak liang jungi sedang suatang na po dekat district jungi lemba i kliduk jungi ke district i madam RM kurba but hadin kani ni sabut ru ini kwari haduk kanu kapoi but ni poi ru seduk seselong wat lagi dun kam benlek seduk sepoi CBI ru ni aktif iki betinlek kam namar ba ngidon ki proofs ngidon ki kot keslai ke biang ke balada ki por ngin sa pen i ikat kum ke jungkam jongka inquiry ke kam tam le